Kajing ther ulap ba ubalani katu katni kenta hari bhoi kalawan ra e kajing shle ki katu katni ki benta hari bhoi bat kham tam e ki tan Jorabat bat khana para ki jaka ki bashat jia ki jingcha shle bat kalawan ra jing e shisha hab kalet kawan ki khubor Nalor ki jingjia shle ha Jorabat bat khana para ka jing shle kala jiaru ha ki benta ba marjan bat ka skulbah USTM ha ka ba ka surok ba de benya ki kali kala kala long panban kum ka wa he ka bala pelong i kati ka surok ba kanom long shu benya ki kali bat wan ra ki jing sakut kali ka ba ka tu ka ni por Hakati ki jingjia shle ka ba sangsot e ka de ki briew ki badan ha Jorabat bat ki badan kam ban kam na shilyang she shilyang ka surong ha ka ba tang na ka jing shle ha surong kala penlong ye ki bakin ha ban jingi ling ba ka jabo ha surong na benta ban kam na shilyang she shilyang ka surong ka jing tep ka bala yo lum la ong badan ki weipat ki chaka bala jia ka jingjia shle ka ta ha ki than pher lembat ki wei de ki chaka